Sibian mah. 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 Ibang kaglihan, kaglihan ito sa pang. Ibang spicy, tingkat, prajo de video try. Baka kanya kachan yet kabanung karu tu try. Ibang akan dia kachan yet, ya kaban dia prajo tu dia. Hakum gani ka foreign scam kinto sa. Bamen gan tingkat at program kabakum ka sing. Spicy sentri kala samla ke jongi kin yo ya kita quality education ke baki gi ong banyak ya rengkat kerdan bak kiwei pat kitna school ke kuliah kiwei pat ki jelas nak kaliang dong seng ni pa ban ai ni kubo sa sokan baswa bakan le aka ka banda study ka banda perkhat ha bakumnu katakan ta yaki nong thokot jong ka jat pendri ko jongi kumnu kani ke jingwan ra yaki kot ki manabar kan ta pat ya ka history ke jongi laki ka history ka jongi kan rung ne am kata themmai ka jongi kan rung ne am hagini ki kot ki ba kan NCRT kan penkre malah de piwanra ya kata ki kot ki ba lesi kin thot ki brio ki badambar yo ka history ka jongi kan du kan dam kat badang don ki nong thot kot ki bade na ka jala ka jongi ki bade na ka jat brio ka jongi lesi ka history ka jongi kan rung hagi ko de la da wanra no pat ki kot ki ban thot lesi de ki wei pat yo kata ka themmai ka bangi ki kun samla ki jongi ka lawai ka jongi kan puli yo kimla lani kim tip syo ya ka themmai ka jingkan tu na kaliang jong